Kylleng ka don ka jingmut jong ki, hynrei ki nongshong shnong kumba long mynta, lada ha Jaintia Hills, lada ha Ri Bhoi, lada ha West Khasi Hills bad lada ha East Khasi Hills, kylleng kylleng la i. Hooid, kane ka election ka kham pher, ka kham shongshit haba compare bad kiwei kiwei ki election. Hynrei kata ka jia jia na ka por sha ka por. Kawei ka jingshongshit ka long ba ngi ki politicians ngi la die tad ïa lade hashwa shwa election, la kyrïah na kawei ka party sha kawei ka party, khamtam kiba ïa don la ka jong ka jong ka bynta. Te kato ka pynkulmar ïa ki nongvote. Hynrei ka jingkulmar jong ki ka long mynta, hadien ba la leit kylleng kylleng ban pynsngewthuh, ba bun ki paidbah ki la sngewthuh. Nga la i hapoh West Khasi Hills, nga la i hapoh Ri Bhoi, ka don ka jingkulmar shi katto katne, hynrei suki suki ki paidbah ki sngewthuh ba na ka bynta sha Delhi ngi dei ban don ka jingïatylli, ka jingïatylli lada u Prah u leit la ka jong, u Congress u leit la ka jong, u NPP bad u UDP u ïatylli, kata ka mut yn sa jop beit u BJP. U UDP ki ïatreilang ryngkat ryngkat. Nga ka jingpeit jong nga, ki UDP ki la don ka jingeh tang para ma ki ruh. Namar ba balei? Ba kane ka election kam long kumba election ba ngi pyrkhat ïa ki issues kiba dei hangne ha state, ïa ki issues kiba dei hangne ha state. Hynrei ka NPP bad ka BJP ki ïatylli, man ka vote ba phi ai ka NPP, ka vote ba phi ai ka BJP. Kata ka jingong jong ki. U Conrad u la ong ïa kata, ka Kong Ampareen ka la ong ïa kata. Te ka don ka jingchange ki vote, ka don ka jingchange ki jingmut jingpyrkhat jingpaidbah kylleng kylleng. Ban ïa kaba ai ka NPP, dang lah ba ai sha u Congress, ne don kaba leit sha u Prah. Te nga kyrpad ïa phi ki nongshong shnong ba ngin ïa pra hapdeng u Prah lane ngin ïa pra hapdeng ki party hangne kam myntoi. Na ka bynta ka Delhi ngi don tang kawei ka buit ka bor, ngi dei ban ïatylli. Ha Delhi nga la i mynta ha ki 15 snem. Nga kwah ban ong ïa phi ba ha Delhi ym lei ban ïoh ban shu ïeng kren katba mon lane shu tied miej katba mon. 543 ngut ki MP. Lada phi pyrkhat, uwei uwei u MP haba un kren ka don da ka lottery. Ban kylli jingkylli ngi lah ban kren tang 20 ngut ki MP ha ka shi sngi. Ka mut ngi hap don lottery. Mynne ki la ong ïa nga la kylli 200 tam ki jingkylli. Nga long ba don bok namar ba balei? Ba phi ki nongshong shnong phi don bok, nga ïoh ban kylli da ki spah tylli ki jingkylli. Kiba pher ba ki lah ban ïoh 370. Lada ki lah ban ïoh 370 kaba mut ki lah ban pynkylla ïa ka constitution jong ka ri India. Ha kano ka rukom kin pynkylla, kin pynduh ïa ka ktien secularism. Lada ka ktien secularism ka duh napoh constitution jong ka ri India, kata kaba mut ngi kiba mane la ka jong ka jong ka jingngeit, ngi kiba don la ka jong ka jong ka niam ka rukom, ngi lah ban pynshitom lada ngim ïoh ki permission lane lada ngi mane kumba ngi mane kumba ki long mynta. Kin peit la kumno kumno kane ka ri jong ngi kan don tang kawei ka niam, tang kawei ka election, tang kawei ka ktien, tang kawei ka rukom, ka riti ka dustur. Ka dei ka jingma ïa ki nongshong shnong jong ngi hapoh Meghalaya. Ka election ka lah ban long tang kawei ka election kumba phi i hapoh Russia, phi i ha kylleng kylleng. Keiñ keiñ ka election ka long tang ka formality. La ki amend ïa ki aiñ ki rule, ki lah ban pynshna ïa kine khnang ba kane ka ri jong ngi kan long hapoh ka grip, ne kan long hapoh ka jingbishar, ka jingsynshar jong kane ka BJP kaban leh donbor ïa phi ïa nga. I ha kine ki por ba la dep, kino kino kiba pyrshah ïa kane ka BJP, lada dei ki officer lane lada dei ki riewniam kumba ong, lada dei ki politician, ki pyndonkam bakla ïa ki aiñ kiba pher kiba pher. Ki wanrah ïa ki ED, ki wanrah ïa ki CBI, ki wanrah ïa ki IT, ki wanrah ïa kino kino ki harassment. Teng teng ki bym kwah ban join ha ka BJP ruh, lada ki don case, lada ki don kano kano ka case kaba la slem ban pynbha lane ban pynkut ïa katu ka case lane ban pynjem ïa katu ka case, ki hap join ha ka BJP. Ki la i u Chief Minister jong ka Assam bad ba bun kiwei kiwei kiba don case sa tang ban shah kem, hynrei na join ha ka BJP kine ki la lait, ki la long kum katu ka washing machine. tang ban join BJP, la khuid lut ki pop ki sang, la khuid lut ki case bad kumta ter ter. Kane ka jingsynshar donbor jong ka BJP kan nang jur shuh shuh ha ki snem ki ban wan. Kaba kumba ka long mynta, ki mut ban pynmih sa kawei ka aiñ, ki ong one election, one nation. Ha kajuh ka por ka election, te kane ka election kumno kin pyn-design, kumno kin amend ïa ka constitution, ka ap ïa ka jingma ïa ka ri India jong ngi. Kumba la kren da Bah Jones mynne, ka jingma kaba kham jur shuh shuh ban amend ïa ka constitution, phi la i hi, la dei ha NPP, la dei hapoh VPP. Na ka bynta ka Delhi ngi donkam ka jingïatylli. I Bah Robert mynne kane i ba ai jingkren nga sngewtynnat, i ong ngi donkam ka jingïatylli. Hynrei ka jingïatylli kan wanrah tang lada ngi kum ki nongshong shnong ngi sngewthuh hano ngin tylli bad kaei ka party ngin tylli. Kumba ka long mynta dei tang ka party ka Congress kaba ai ngi ka jingïarap ka jingïada, kaba don kata ka bor kaba lah ban ïakhun bad ka BJP. Ngi dei ban ïatylli ha ka Congress. Mutdur ha ka ri Meghalaya jong ngi kan long kumno, lane ha ri India kan long kumno lada kam don ka Congress? Ka BJP kan thom da ka bor lada ha ka niam ka rukom, ha ka riti ka dustur bad ka jingngeit jong ngi ha ka kam ka jam bad kiwei kiwei. Te ngi dei ban pyrkhat bha, la kumno kumno ka jingïatylli ka dei ban don. Kumba phi la i ki por ba la dep, ka party kaba lah ban ai ka jingïada, ka party kaba trei na bynta ki rit paid, dei tang ka Congress.